Hello, beautiful family. Welcome back to my channel. Ngày giờ này chạy bị phiêu quá rồi, còn mọi người cho hi. Để cho like các bạn cái video của ai cũng lấy phiêu vi baby. Và the support thì cái channel cái nga na cái po cho cái por. Play chi buồn ya phiêu vi baby. Để oblige em lang cho rồi phi và cái cái xem cái phi. Để nang support cho là the one phi cái sen cái one kong ha cái channel le. Để nhau ba hamalin you like, hamalin you share, hamalin you subscribe cái channel. Teman tu haga nega video kwa open yo ya phi ki kato ka ne gine ki product recommendation tegi wa em yo new naika app jan da tip ipi mo man da wai pi chi wai na ha naika app hitu da yo phi hitu mo wa em offer naika pink love sale te ini da dep haga tu video go rem go nga ipor wa em naika pink friday sale te jan da yo phi wa da mo pen yo phi ki product recommendation te ye phiu pa yang ni video ha do kot te phi pa wan mo te the yang ni product kat kam ga jing em kam ga yong phi tem te nga bun bha gini gi makeup product gini gi skincare product gini gi hair care product kam tu bun wa order na naika tem to do na naika mo na naika na tira na mintra kam tu ye mod order na gini gi app mod check kam tu la de em offer bun na mintra te order na mintra te phi le ye phiu compare ka price mo na gini gi video man tuan to chapanga naika pink love sale te hini u at ay gani ka product le na naika te la de em na perdiong phigi wampu em mujo order na naika le te ye phiu install your new app te ye phiu order mot na naika app kam to nang bun bhagi ter kam to ter makeup skincare product hair care bat kiwi mo bun bhagi ni gi ter po naika te ye phiu order te la de em na perdiong phigi wakwa uthet gani gi product te ye phiu lai hapo gani ga link hapo ga description box ko wa ad ha gani ga video like haga tuga mo like haga tuga link click haga tuga link dep te ad haga kat ka yong phi te kam te mo te ye phiu ad haga kat ka yong phi haga naika mo ni bha gani ga video to chphang yong ga naika app hi e te ye phiu ad gani ga product ha kat ka yong phi te ye phiu order gani ga product mo te what's ngawe e haga ni ga video ru ngan kran daga ten khasi na mar ba khnang bangin la banyas ngau thu lang ba ro mo te what's ngawe e la danga kran daga ten khasi ru te haga to ka we ka video bang apply haga to ka naika pink friday sale ngala de ban pan ep shibun bahagi ne ki makeup recommendation skincare recommendation perfume recommendation but hair care recommendation te haga ne ka video ru ngan pan ibiang ep kato ka ne ki products ru bang thet mo thet thamai te nga kwa ban pan ibiang ep haga ne ka video te hang ne ngan pan ep ngan le da ka section wise te nang kong ngan le shwa da ka makeup recommendation ba arpat ngan le da ka skincare recommendation dengan ong shwa ya phi ba ngan bu ya ka do jong kini ki product hang ne ha screen te wat mut ba ka to ka dor ba phi yo I ha kane ka screen kan ne bet kum to mo ka ne ka sel kam ne ka ju bet ka dor kum to te menta phi yo I da kum we mo yo le se nga bu ha kane ka screen ya ka dor da kum we te la shai pat ka change pada kum we mo te ka ne ka de ka sel te kala ka doru kala ban kala mo kala ban change te phila ban pet hi te ka product product recommendation banga don hangne une udeu Maybelline New York Superstay up to 30 hours Lumi Matte Foundation SPF 16 Nugget 115 dengan mention haga screen bat ka dor bat ka maka kerteng jong neu foundation te la da phikwa phila ban the deu neu foundation te phi haban jet kat kom ka skin type ka jong phi te unne ulong light khndet ka skin ka jonga na marba nga baklaban order te la da phi thet kano ka foundation gum toru check ba ya ka shade khnang ba makeup jong phi kam long thu kum to mo te kane ka de ka first recommendation jonga te second recommendation banga don hangne une ru ngala de ban pen ep haki videos barim jonga une ude Chaparral foundation naga shade sun 04 te anga shat ban mix mo namarba une ulong light ba tenga shat ban mix une pat ulong dum tenga shat ban mix kine ar tenga shat ban ta haka dor khmat ka jonga mo e don sa katok ane kini ki foundation banga shat ban padon kamru phila ban jet kom uto u mama earth vitamin c glow foundation ru utoro u best bahana ka banta kito ki badon tar khong sne do te phikwa ban padon kam foundation balong hydrating kum to te phila ban jet kom u mama earth vitamin c glow foundation te don ru sakawe ka foundation recommendation banga don phila ban jet kom u Maybelline fit me
foundation utoru ulang best bha dengan bu hakane ka screen kena ba pin yo I banga syai ban pedon kamen shwa tang bangam don pat ya ka tube dengan bu hakane ka screen une ude Maybelline New York Fit Me Matte Plus Poreless 16 Hours Oil Control Foundation with SPF 22 PA++. Te phila ban jet kat kum ka skin tone ka jom phi te nga syai ban ta kum o 128 warm nude. Mo te phila ban jet kat kum ka skin tone ka jom phi une u best nak banta ki to ki badon oily skin mo phila ban jet kum kine ki jet foundation. The next product recommendation bangadon hangne une ude Mars concealer Mars Cancel Concealer SPF 50 UVA UVB PA 4+++. Une ude concealer na Mars bangadang shu dep anthet tharai la arte yau menta tenga pedon kam daune menta ulang best bah one of the best mo ka shade ro ka de perfect bat ka skin tone ka jonga te nga order na ka order na 05 sandstone te phila ban check kat kum ka skin tone ka jong phi te une bet ka ne ka de ka makeup look ka jonga nga pdon kam tang daw neu concealer nga klem pdon kam foundation nga pdon kam tang une te pet ulang kum nemo ulang best bah te la da phikwa concealer ban cover ya uneu dark circle jom phi ban cover ye kito ki dark spot blemishes kum to te phila ban pron kam yaw ne ulang best bha te nga klet ban ya thu ya phi hang ne nga don ru yaw ne CC cream hakapor bangam kwa ban ta makeup ban ta heavy makeup kum to te nga shade ban pron kam daw ne Lakme 9 to 5 skin stylish collection CC cream SPF 30 PA++. Te uneru ulang best bha ngala de ban pen EP tharai hak videos barim jonga te une te tharai playo ihi ka vi hak videos barim jonga te hoi une udeu CC cream banga syai banta hakapor bangam kwa banta heavy makeup te uneru ulang best bha udon bun bha ki shade te phila ban jet kat kom ka skin tone ka jom phi. The next product recommendation bangadon hangne une udeu Nykaa Prep Me Up face primer tone plus modern plus perfect uneru ulang best bha lada pidon pores open pores balon badon thliu kum to kador kmat ka jongphi te phikwa ban yo ya ka smooth makeup kum to te primer kade ka way ka badon kam bha ba phide ban at ha ka por ba phita makeup. The next product recommendation bangadon hangne une udeu Swiss Beauty liquid highlighter mo une udeu liquid highlighter ngadon arjat kineki highlighter hangne way ngadon liquid te way pat ngadon kumne mo te phila banjet ka way na kine neru long best bha ngadon ar tali ngadon ar shade te kaneru phila banjet kat kum ka kajing itanat ka jong phi te phila banjet yaw ne te neru long best bha long glow bha kapor phideban apply yaw neu highlighter ha pet hang neru playo ihi hang neru ngala de banta yaw ne te long glow bha te phila banta phila ban the ekineki highlighter na Swiss Beauty te ka do jong kineki highlighter ru ngan bu ha kaneka screen khna ma phin yo I bha te la dadon na pteng jom phi bakwa ban thet eyeshadow balong tador te uneru best bha Swiss Beauty product Mars product ru long affordable bha cheap bha tang ba long best bha ha ka ju kapor te phila ban jet mo kat kum ka jing itanat ka jom phi tangan bu be ha ka screen na dadon na pteng jom phi bakwa eyeshadow. Next product recommendation bangadon hangne une udeu beauty sponge laneu beauty blender te ang ngasat ben pedon kam mo brush ru ngasat ben pedon kam te beauty blender ru ngasat ben pedon kam une udeu bronzon professional beauty blender sponge mo te ngadang sudah ban order yaw ne te long best bha long soft bha te ngan batai shwa phi kum no ba phin pedon kam yaw neu beauty sponge mo te lada phi pedon kam kum ne lada phi pedon kam yaw beauty sponge klem da penjhe yaw sponge kamod ba ka makeup jong phi kanom long smooth pat kanom long best mo te hakapor phi pedon kam yaw beauty sponge te phi de ban penjhe shwa nang tapat sa khem bha ya ka to ka te haden ma phila da ban khem bha sa pedon kam mo sa dap kumne ha ka skin ka jong phi bat foundation kum to te neru nakaju hi ka company tenga ngau tanat palat tenga thet beng da we te la da dona pdeng jong phi ngan bu ha ka screen ya ka kerteng jong une beauty sponge bat karong ru playo ihi une udeu lavender une pat udeu pink. The next product recommendation bangadon hangne une ru playo ihi tharai habun ha ki videos jonga ngala de ban pen I bahaya phi
te hakapor man med shwa ba pin sạch khmat double cleanse kadai ka we ka badon kam bha te nga sạch ban pen khuj bha ya kador khmat ka jonga daw ne une udeu micellar cleansing water and oil all in one for all skin type phila ban pen khuj ya ka makeup jong phi phila ban pen khuj ya ka jabo badon haka dor khmat ka jong phi shwa ba pin sạch ya ka khmat ka jong phi te une udeu cotton pads te tulips tulips cotton pads dengan bu haka ne ka screen ya ka do jong uneru phila ban pen kam haka ba pen khuj makeup kum to pen khuj lipstick bat pen khuj phila ban pen khuj nail polish makeup bat kiwe ma kadai ka multi purpose te phila ban pen kam yau ne bat une ma the next product recommendation ba ngadon hang ne ngadon ya lip tint bat lip oil but lip balm dengan pen AP one by one une ude water tint na itute ude way ubanga shay ban pen i bhaya phi nga sngaw tanat bha ban ta yaw ne na mar ba ulong natural bha gum to ulong pinkish ma lada phi kwa ba ka lip ka jong phi kan long pinkish naturally pinkish gum to te go for this one namar ba ulong best bha te hakapor pangam kwa ban ta lipstick kum to baro shisngi tanga kwa ban shu pen long natural ya ka lip ka jonga tanga shay bha ban ta daw ne tanga shay ro ban ta combo mo une hakapor banga de ban ta yaw ne tanga ta pat sa yaw ne na jrong long best bha te lada phikwa ba ka lip ka jong phi kan long natural gum to ban balong glossy gum to te yes une ude na itute ngan bu ha ka screen ya ka dor une pat ude na Swiss Beauty lip oil ma te une udon jings ma khandet te lada phim sngaw tanat badon jings ma gum to te phila ban skip phila ban thet da u ne u Swiss Beauty kiss candy lip balm with olive oil ulong hydrating bha te phila ban per kine ar jai te lada phim sngaw tanat pan ta da ka badon jing sma gum to te phila ban ta daw ne une te da long strong bha udon hi ka jing sma tang ba da long strong te phila ban ta da kine Tenga don bun bha ki lipstick te ngala de ban le separate video tengan pen EP ki kato ka ne ki lipstick hang ne te pe kane ka de ka lipstick ma Mars Matte Muse lipstick Mars Matte Muse lipstick na ka shade 07 celebrity 07 celebrity pe kane ka de ka lip shade bang ta man ta tharai playo i hi ulong best bha ulong soft bha tang ba ka we nga kwa ban ong ya phi long lasting te la da phi leging leg kum to te phi haban ra yaw ne phi haban reapply biang haden ma phila de ban bam gum to ma ulong best bha te hang ne nga pradon kambat lip liner bat une kambat lip liner te kane ka de ka shade banga pradon kam the next lipstick bangadon hang ne Swiss Beauty hi uneru ulong cheap but ulong affordable bha te une udeu non transfer waterproof lipstick na Swiss Beauty te ka shade jong ne lipstick ru 415 Sao Evasion Bear ma long best bha te ulong nude lada dona preng jong phi bakwa lipstick balong nude kum to te phila ban padon kam da une ulong best bha pe hang ne tharai play yo i hi te une Mars ru long best bha pe lada phikwa balong orange hin khndiat te phila ban jet mo te sakawe ru ka lipstick bangadon hang ne na Mars une ru long best bha te I para zonga ila de ban pelut yaw ne te yong ban order biang tang ba man thadu man taru ngam pat order ma te ngan pen EP pe ulong kum ne te lada phikwa kum kine ki lipstick te ngan bu ya ka link hapo ko description box te phila ban order direct na ka link te long best bha long affordable bha la ban jet ekaneka shade ngadon yaw ne u Swiss Beauty eyebrow definer ma Swiss Beauty eyebrow pencil yes Swiss Beauty eyebrow pencil te pet nga pron kam daw ne ulong best bha ne ulong handy bha te phila ban pron kam yaw ne lada phi travel kum toru long travel friendly bha te nga shay ban pron kam kum ne haden bangala de ban line kum ne te nga pron kam pat bat une brush udon brush ru hang ne te ulong best bha te phila ban jet yaw ne next product recommendation bangadon hang ne une udeu Vaseline lip balm
une udeu original lip balm ulong best bha te ulong hydrating bha la da don apteng jong phi ba don chap lip ba don crack lip kum to ba don kam dau ne ha kapor man me chwa ba phim thia tenga tip ha kapor man step ka lip jong phi kan long smooth bha te ba don kam yau ne ulong best bha te tangkum ne hi kaneka makeup product recommendation. The next product recommendation bangadon hangne kata kadeka skincare product recommendation. Te hangne ngadon pej hangne ngala deban bu bha khnang bangan pen EAP one by one. Mo your face wash. Te ngapron kam daw neu face wash na Dr. Shed neem and salicylic acid face wash tengaru ngapron kam dai ne iduru ipron kam daga nemo na mar banga ngadon oily skin te iduru idon oily skin but acne pimples kumto te ipron kam daga ne te long best bha kam long terkhong regumto haden mapila deban sa ika khmat long soft but long smooth bha te lada phikwa your face wash nak banta acne pimples but nak banta ba oily skin te phila ban jet yaw neu Dr. Shed neem and salicylic acid face wash ma. The next product recommendation bangadon hangne kata kadeka snail peptide 96 hydrating serum for smooth and moisturized skin. 2% niacinamide, 2% peptide complex. Tela da dona pleng jong phi bakwa ban pron kam snail mucin kumto te hoit ngala jo pron kam yo to u Cosrx ma uto Cosrx snail mucin ru te kalong kum ju hi ma uneru ulong kum u Cosrx snail mucin hi te phla ban pron kam yo ne bat ulong hydrating bhala da phidon tor khong snedo. The next product recommendation bangadon hangne une udeu vitamin C serum ngala da ban pen EAP habon bha ki videos jonga chapang jong vitamin C serum te ngadon bottle hangne tang bangam kwa ban pen slam ngakwa ban pen EAP mo tang kumne hi ngadon yaw neu pilgrim 15% vitamin C serum ngapdon kam na pilgrim menta te ngadon kam ru na plum vitamin C serum ngapdon kam ru na dermaco vitamin C serum te iduru ipdon kam da vitamin C dermaco vitamin C serum. The next product recommendation bangadon hangne kata kadeka moisturizer ngala deban pen EAP bun bha ki videos parim jongash phang .anki te idu ipdon kam ya ine menta namarba isngau tanat bha te ipdon kam ine mo te nga ong ye i menen ba phikwa ban change ta ka we ne phikwa ban ta daw ne hi te ong phi haban the daw ne hi te menta la jan lot hang ne tengah haban order biang yaidu da ine hi bu .anki ceramide and hyaluronic barrier repair moisturizer uneu moisturizer ulong best bah ngadon oily skin but iduru idon oily skin te I sngau tanat bahaya ini te phiru lada pidon oily skin phikwa moisturizer balong best bah te phila banjet yaune te lada phim don terkhong palakas ni doru phila hiban pidon kam yaune te phila banjet yaune. Next moisturizer recommendation bangadon hangne utau deu 5% niacinamide na dermaco uneru ude ulong best bha uneru la jan lot menta ulong best bha te ngasai padon kam daune kam tam hakane ka por telang ala deban ong phi ba ngasai padon kam da ka we ka moisturizer ka poliur bad da ka we ka por telang te ngasai padon kam daune ngasai padon kam da Cetaphil ngasai ka por telang te lada pidon terkhong snedo te phila budget yaune 5% niacinamide. The next product recommendation bangadon hangne une udeus Haldi and hyaluronic acid sunscreen. Uneu Haldi and hyaluronic acid sunscreen ru na Dr. Shed ulong best bha ki para jonga ki pidon kam daune idu ru pidon kam daine soda ru pidon kam daine ju ru pidon kam daine long kisngau tenat bha tengaru ngapdon kam daune hi tang ba ngapat ngabun jait ma bun jait kini ki sunscreen mangasai pidon kam te ngapdon kam ru na .anki vitamin C plus E super bright sunscreen water light fluid une ude fluid sunscreen une ulong krim kandiat une pat ulong water fluid sunscreen gumtomo tem ulong glow bha den mapela deban apply une te uneru ulong best nak banta ki tok bedon terkhong snedo te phila ban jet yaine te ngasat ban pedon kamru da mineral sunscreen nak banta melasma jonga te ngasat be pedon kam da La Shield ngasat be pedon kam da Ozi Shield ngasat be pedon kam da tinted sunscreen kum .anki tinted sunscreen long bun jat kini ki sunscreen bangasat be pedon kam te phiru phila ban jet ka we nakine kat kom ka jing ngau tanat ka jong phe te tangkum ne hi kaneka
skincare product recommendation te try player hi te la da don pedang jom phi bakwa ban order yakine phila ban check direct na ka link phila ban order yakine ki product te next product recommendation bang adon hang ne kata kadai ka hair care product recommendation ma te ngadon tang kato ka ne telihi kine ki hair care product ngadon yaw neu Dr. Shed rosemary and redensil hair serum in oil uneu serum uyarap nakbantaban pendunaya ka hair fall ka jong phima dengan batai phi kumno ba phinta yo neu serum na marba ulu long red bha kumne mo te phihaban padon kam bha na marba la dangi padon kam man kasngi man la kasngi kumto te kan long waste pan ban mo te ban padon kam yo neu serum ru phi de ban padon kam tang asen hakaste yo hakapor ba phi de ban sat yo snyu jong phi te ngasai be padon kam haden mangala de ban sat ya ka kle ka jonga haden ba usnyu jonga ula arkhiang te mentaru ngadang de ban sat yo snyu jonga dengan apply shibet ndang shwa bangan thiama te uneru ulong best bha katkum ka jing sngew ko jonga ngam tip ma ka jing sngew ko jong phi mola da don apdeng jong phi papdon kam te sa comment po comment section te ngadon ar jai kineki hair serum mo hair growth serum te une pat na wish care uneru ngala de ban pelot kumba lai bottle lane ar bottle ai te uneu deu third bottle jonga te ngakwa ban experiment mo ngakwa ban experiment da ki we pat ki jai serum ru te ngala de ban ta kine ar jai na Dr. Shed bat na wish care te ngayo I ba une ukam yarap ya haka scalp ko jonga house new jonga te uneru ulang best hi lada pikwa phla ban jet ka we na kine te man tapat nga ne thu ya phi shapang jong uneu hibiscus bone repair advanced hair oil uneru ulang best bha nga shat pe padon kam shi sen hakas te yo kum to te nga shat pe padon kam daw ne Plix hibiscus bone repair advanced hair oil uneru ulang best bha te nga shat pe padon kam da coconut oil menshwa nga shat pe padon kam daw to biotic argan oil utoru ulang best bha daw to nga shat pe padon kam da coconut oil nga shat pe padon kam dai ne mentang nga padon kam daw ne Plix te nga shat ban le hair oiling kum to shi sen hakas te yo shwa bangan sat kli kum to te nga shat ban e baro shi met kum to pat ulong smooth bha haden mangala de ban le hair oiling coconut oil ru kadai ka we ka ba best bha na ka ban taus nyu te pila ban padon kam ka we na kine next product recommendation bangadon hangne une udeu be blunt salon light hair hot shot heat protection hair mist une udeu hair mist udero nakabanta baro ki hair type te phila ban padon kam shwa ba phin padon kam hair straightener shwa ba phin padon kam hair blower dryer kumto te mo ban protect ya ka ban protect yaw snyu jong phi be blunt hair protection hair mist te product recommendation te oi uneru ngala de ban pan EP mo uneru long best ba te phila ban jet phila ban padon kam yo ne mo ngakwa ban pan kan mau EP ngala de ban pan EP ha ki videos barem phang jong perfume te ngadon bun kini ki perfume hang ne tang ngala de ban pan EP te ngam kwa ban penjerong than ya kene ka video ngashkwa ban pan EP yaw ne uneru long best ha ngala de ban pan EP ha ki videos barem ru page long best ha te udon offer menta te kador tementa pin yo tang shi hajar ai te lada phikwa perfume balong soft but balong smile be bhagum to te phla ban jet yaw ne long best bha ne deu into the night bath and body works une udeu into the night fragrance mist na bath and body long best bha te phla ban jet yaw ne te sakaweru balong kham tat khandiet mo balong kham tat bat balong smile be bha te uneru ulong best bha une udeu water girl vanilla twist fragrance body splash uneru ulong best bha sma ubi bha talada phikwa body mist balong sma ubi bha kumto te phila banjet daw ne water girl ne pat ulong affordable te phila banjet yaw ne ro last mo shwa bangan penkut ya kene ka video ngakwa ban pen e phiang ne ngadon mo nga yaw yakineru ngadang sudah ban order hi na po naika te lada don na teng jompi ba kwa ban pen khut ya usnyu mo badon hakador khmat ka jong phi mo namar bangi ki kentheru ngi don snyu baret kumto ba ngi kwa ban pen khoi kumto thang ba long pang palat mo da pen khoi kumto ru te man shwa nga shai be padon kam da kito ki facial razor yes facial razor te nga shai be padon kam da to
te mentapan ngakwa ban pron kam dau ne mo te nga check na po nai ka te nga yo I une udeu bron mini hair remover hello face goodbye hair page une long best bha tangan pan I bhai phi hakane ka screen kana ma pin yo I ma te long painful long pangre hakapor wa phi pan khu yau ne upper lip kom to te nga shai be pan khu dau ne te iduru saudara kia penkhut dai ne hi mentah te long best bha te lada pikwa te phila ban order tang ba oi ka price te ka kham rem khandet te phila ban jet da ka ba kham taru te ngan bu ya ka link ha po ka description box namar ba don na pleng jong phiru ba shai ka ban ka lianga kong kum no ban penkhut yau ne snyu ba don ha ngap da ne ha mo upper lip jong I te kam mo long suk bha ban pan kam te phila ban pan kam yau ne ap man pane ve ulong kumne ulong travel friendly bha but udon battery hang ne te phila ban sei mo lada lot battery lada ka battery kam don shu phikwa ban change te phila ban thet biang da ko we te phila ban bu hang ne nam ta pat sa tharai play os ngeu hi ka sound play os ngeu tharai dai pe haban on kumne haban twist kumne haban off kumne ma long best bha long handy bha but long best bha cute bha te la da phik ru phikwa da phla ban order phla ban thet ma Venus smooth sensitive combo pack te une udeu razor te nga shat ban pen khu yau snyu kjat bat snyu kti jonga daune Venus long best bha te ngan bu ya ka link ha po ka description box ru la da phikwa da phila ban order yau ne te sakawe ru ngakwa ban pen EAP nga don tang bangam don hang ne pat te ngakwa ban yathu EAP shapang uto u body scrub mo utoru ude way ubangas ngau tanad bha long best bha te la da don na pleng jom phi bakwa body scrub kumto te ngan bu hakane ka screen khna ma phin yo I te uto ude way ubangas ngau tanad bha ban exfoliate mo kalong ka exfoliate bha ya ka skin ka jom phi dead skin cell ane yak gi ya ka jabo badon hakakti bat ka jap jom phi kumto tangan pen EAP hakane ka screen khna ma phin yo I bha hakapor banga le manicure pedicure kumto nga hakapor banga pen khu yakne gi snyu kajat kumto tanga shaj ban mo hadin mga lade ban pen khu tanga shaj ban scrub nga shaj ban pen khu daw to u lofa lane u ngan ong kumno u lofa oi u lofa te nga shaj ban pen khu daw to te long best bha kala don pedeng jom phi bakwa phla ban order yo nero te kane ka video kala post ka bukod lada phi itanat yakne ka product recommendations ngau bhalai yakne ka video share ki parlok jompi baru subscribe yakne ka channel kubleshi bon ba phi page bat plot por ban page yakne ka video te lada phi yo jing ban toy nakne ka video wanam klat ban like yakne ka video ban share ki parlok jompi baru ban subscribe yakne ka channel bye bye take care and stay safe love you all